Blei i Bah Golden Sanom, i ba dei chairman jong ka election committee hangne na ka bynta kane ka MP election. Nga ai khublei khublei ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u long u president jong ka Voice of the People Party, u long i Doctor Rashen, u long vice president jong ka party. I Lamda Sotun, u long u spokesperson jong ka party. Bad nga ai khublei ïa ki MDC ki jong ngi kiba don hangne, i local MDC, i Doctor Julius Maniohpiang, i Bah Kitbor Syiem, i Bah Paul Sohkhlet, i Bah Barnabas Nongsteng, nangta i Bah Bill Clinton Wanhar, bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party, ki riew rangbah, ki nongmihkhmat kiba mynshuwa jong kane ka constituency, ïa ka jingkum ka by-election kaban sa long ha kane ka Shillong ST Parliamentary Constituency, ïa kaba ngi hap na kumba i nongïalam, i chairman jong ka jingïalang, long na men pynithuh ïa lade, hooid la pynithuh khyndiat, shu hi pynithuh ïa lade, kumba phi la tip, ka don bynta ha ka Voice of the People Party naduh ba sdang, naduh step 2021, nga long party jong ka party, ïa kaba ka party ka pynkit ïa kane ka por ïa nga ha kine ki san saw snem ba la leit noh. Bad nga la long nonghikai hangtei ha Synod College, bad mynta nga don hangtei ha North Eastern Hill University kum u associate professor ha ka subject political science. Ïa nga la ngan shu thuh khyndiat ka background jong nga. Nga nga dei nangtei na shnong Nongkynrih, i nongtrai jong nga. Te nga la leit skul hangtei ha, bad mynta ba nga sah ha Thymmai, bad nga sah lang ruh hangtei ha Thangsring ha Jaiñtia.